Habatak ranting ka jingjur ka jingthep bisa gibabon ki constituency ka jilla u General Secretary ka United Democratic Party u berderu ukurtong ka party u Dr. Jamino Mautho lapun pau baka political development ka dibanwan haswa jang ka political envelope. Yakni u Dr. Jamino lapun pau habay kran bekilat pathai kubor hadien bulan dap banthep kertang yala di banlong ukurtong ka UDP na nong thamai constituency banyak konik election ka banwan hak arpnyo trek mentau benai rempang. Ngikwa ban fokus hakabaidi bat ka youth development, ngikwa ban fokus hakabaidi bat ka employment, hakabaidi bat ka tourism sector bat kam tatap bat kumjuru hakabaidi bat ka development jong ka constituency par kawai ban penkiu ya kar kom em jong ki pat ba nong shok snong hakane ka jalla ka jongi kawai kebangakwa ban ong hang ni ka long ba ngakhlem pat kentiap seng nadon haka UDP naduk mga job aduk mentaro madang yang scam hi haka UDP di haba ngaya yalap election ru ngam nadon palat kata ka problem nakaliang ka jonga nomor ba kipad ba kila itu ya ha bat kila itu ya ka seng ka jonga kajing ia joki we ki candidate kalong kajing kentiap seng ka jongki kajing switch ya ka allegiance nakaliang ka jongki di ngangas ko ba hakani ka kenti ka pementa walada nakiwi ki kanhon ki pendan kam da ki buat ki prepare ban job election ban thiet yu pajba akni ka kanti ki bamenta nga bang ya kani ka election na ka nok thamai constituency on the goodwill of the people kumba kalong menta kajing ya the disa hanok thamai bachikwi ki constituency klalong shaba palat de nga skwa ban ong tang de away baka politics of development kadai banwan hakmat baka politics of envelopment kadai banwan chadin hi menta kaya ta politics of envelopment haka jaka bangin focus on the politics of development de dei na kita tahu ba habang apet ya ka jinglong ka jingman ka state ka jongi haka jela ka jongi ka jinghiar haka baidai bat ka imlang ka salang ka sensyar ka khatar nasngoba Giduan shim ya kani ka challenge benta ban penthamai biang ya kani ka sensyar ka khatar ha kani ka jala ka bai ki jongi ngidon kata ka jingkermen bangin yo ya ka jingjob don burom ha kani ka kenti ka bamta bangin job bon si tru ndai bangin job tang khandian mon nomor job tang khandian mon kam don jingmut jala rangi job bon ngut kamut ba lati kena baka UDP kanelam ni kani ka sarkar bat chief minister hakani ka kenti ka bamtaru undai na ka sangi UDP Jungi mentala dei kapor ka jingkela kisur ngin pen sawalawan kapor ka jingkela rilum jungi mentala dei kapor ka jingkela kisur ngin pen sawalawan kapor ka jingkela